Kajing puli na ka kitab jing start glenong ka bakat lai ka khon iway hadu kendai. Da shisha ki don kasap big baro ki to ki briu ki bamte yaw lay habana ki ay pa ki yoi kimla satya banshem yaw nong thau ne haba panle jingmot ya ki kam jong u kim nang ban ithu yaw nong shna penban ya ka ding ka le er ne ka haw ka bastan ya ka jelly klur ki kido ne ki sharak sahit neng ki nyo ba ki long ki play ki papanyat perthei lada haba ki snobha ya ka jing itana chong ki ai ki tharai ba ki dei ki play airu ba kintem katno lilei try chong ki ukham kraw ban ya ki ne namar unong thau ya ka jing itana ula thau yaki lada ki briu ki snowlingo ya ka bor bad ka jingtre chongki airu bakin yo jingwon na ki katno tam ukham don bor uta upala thau yaki na ba na ka jingkraw bad ka jing itna chongki ai pala thau la da ka bayanu jor ban yo jingwon ya unong thau chongki henry omdei bandakinno ya ki ne ki briu le se ki shule ruma haba ki wad yaw play bad ki kwa ban shem yo u na ba kat ba ki dang em hapleng ki kam jo u ki yai wan ban ki sho bi da ki ai ba ki yo I namar ki long ki ba itnat shisha lakata ru omdei ban pella jam yiki namar la da ki la ban yo jingte katta kat ban la ban to ken ka jingte ya ka perthei tikum no pade kimla banshem khala ya okenra jong kine ki ai kaktien jong utrai kasam khat kindai ka khot iway hadu saw kibneng kipen bana ya ka burom ublei pad ka sahit neng ka pen I ya ka mati jong ka wei ka sni ka pen bana ha ka wei ban ka wei ka mien ka ai jingte ha ka wei ban omdan jinkerman omdan klien om yosmo ya ka sur jogi benban ka sur jogi ka sapriang ka leng perthei bad kitin jogi shadu ukut perthei shadrong ulasi ti yingjan na ka benta ka sni ka gospel kat kum ulukas bukhuit kalnong ka bakharin yo ka khot arpo hindriu hadu laipo san bad laipo hinyo kumba ka long hakapor unoa kan long kumju hagisni jung khun ubriu hagata ka por kila ya bernya hagabam gadi hagapoi kha poiman tat hadu kasnihi ba unowa ula ledrong hapo ka yingling ban ka jinslei kalawan bad ka penyam ya ki baro den kan long kumba kala long hagapor jongulon kila bernya hagabam gadi hagadi gathian ban kila thong ban kila tei hagasni mo don ulami na sodom kading ban ukendong kila hap kum uslap nabneng ban kila penyam ya ki baro phan kumne kan salong hagata kasni haba an pen pau ya ukhun ubriu hagata kasni ubriu ubadan hatnum ying dei ban hiar ban shim ya kimar kibadan hapo ying kumju ubriu ubadan halingkha dei ban let phai shiying do kin mau ya ka tanga jong ulan jar ubapershang ban penne pensa yala ka jingem undu yaka jar ubadu yala ka jingem penne pensa yaka hagata kamien nga ong hapi andan arngon kibaya thia lang hakaway ka jinthia ya uway an shimno ya uway pan an ino arngon ki kinthei kinyataliat kaulang ya kaway an shimno ya kaway pan an ino kisanran kila kelli yubu shado ko try disu rajubam kan habadan ka medyap hangta kipukni kin yalang ka gospel jong utray